khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpynslem na ka liang ki kontraktor ban pyndep ïa ka jingshna bad tap slap ïa ka nala um ha lynter ka surok jong ka shnong Mawkhar ka la pynsyrtok haduh katta katta, ym tang ïa ki nongleit nongwan, hynrei wat ïa kito ki ïing kiba don harud surok ki la shem jingeh shibun ban rung bad mih na la ïing. Ïa kane ka jingshna kaba la wan lyngba ka skim na ka tnat PWD kaba jrong kumba 400 mitar eiei la phiah ha ki saw ngut ki kontraktor. Bad kaba kham sngewlyngngoh ka long ba u kontraktor ba sdang nyngkong ïa ka kam, kata ha u snem 2019, haduh mynta ruh um pat lah ban pyndep. Nalor ba ka jingtrei ruh kam da long kaba biang, hynrei ba la shu trei tang dep. Katba don pat ki arngut ki kontraktor kiba la trei pyndep ïa la ka kam wat la sah malu mala. Ngi la leit kynduh engineer. Katno sien long ngi la leit, long kyrpad ïa u kontraktor, hynrei ym poi shano shano ruh. Ïa u MLA ngi la phone katno sien ruh, MLA ruh ai, wa mu bit wa kumtai haduh ngi shu tu shu thaw shu. Te kine ba pli mynta la ajan ar snem. Ar snem tam ei ki dei ki jong ngi. Ki jong ma Lyngdoh ruh kajuh. Kane ka gate ne ka la shu bun tam kum snem ne ya. Mynta mano ban seal kane ka bai gate. Mano ban seal ka jingpynshah. Long kata ka rukom shna ruh, peit ka rukom shna kane kaba shu shna tang ban dep. Te namar kata long, ngan pyni ïa phi, peit sha sharum ba dei kitu kontraktor kiba biang ba dei, kiba ka kam jong ki ba ki trei dei. Peit tu ta itynnad. Trei une uwei nangne, haduh ang dia ko ang ulu ah. Te ka leh sat sha ïa ngi ka shnong. Te namar kata tang na mynta jong ngi marwei mynta, ngi hap ban ai no entry nangta da por. Na sha ba pynjynjar sha paidbah. Te long kumta ngi kwah sha ïa ngi ba na ka liang ka shnong. Na ka liang ka shnong ngi la leh kat la kat ïa. Ngi la ïakynduh la ki bor baroh khoit. Kumta te na ka liang jong, na ka liang kontraktor lei katno sien. Katno sien ngi la ong ïa u ruh trei. Long ba shu kren ïa u khlong, kren ïa u poi shano shano. Ïa haduh mynta ruh peit ka sah. Kane mynta ka dang sah. Kane ka kum ka jingïakut kane ka long beit naduh nangtei shaduh baroh lynter kane. Katei dei pat trei tang phi ruh pat phi kane mynta. Mynta lashai u phi sa kane, u kum bor sa system ïa kane. Kine kane nei. Long ba kawei ka eh kaba ktah ïa ngi ka long ba pynjynjar ki nongshong shnong te. Ki pynjynjar nongshong shnong, pynjynjar ïa paidbah na kaba ngi hap ban ai no entry la. Ka biang no ba la. Ka shnong ki nongshong te. Uwei pat uba dang sdang kham hadien, mynta naduh ka Christmas u la shu ïeh khongreng khlem trei pyndep shuh bad ym shym la tip ruh ïa ka daw. Ïa kane ka jinglong jingman jong ka jingtrei la sakhi biang ha ka sngi Thohdieng ha ka jinghiar jurip jong ka Dorbar Shnong Mawkhar hapoh ka jingïalam u Rangbah Shnong Bah Arwan Tariang, u Assistant Rangbah Shnong Bah Ransom Sutnga bad kiwei kiwei. Ka Dorbar Shnong ka la pynshai sha ki paidbah ba ka khlem shong kli kti halor kane ka kam. Ka la ong ba lada ki kontraktor kim lah ban pyndep noh kloi, kam ban siew ban leit ujor sha ki bor ba halor. Ngi la pynslem haduh katta katta ba ka la seng jingeh shisha ïa ki paidbah, kum ong ngi rangbah shnong mynne, bad haduh mynta la hap buh no entry. Ha ka jingshisha la ïakut ba shuwa ka Christmas kin pyndep. Hynrei ngi i pat de mynta ka long kumjuh. Bad kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi ngi i ba wat ki nongtrei ruh kim don. Nga trai secretary ruh ïa kubur lang baroh ki nongkitkam shnong ruh ïa kubur lang. Ba mynta la shi ar taïew, ar taïew ïa naduh Christmas haduh mynta ym don ba trei shuh. Ha ka jingshisha ngi la ïakren ruh bad engineer jong ka PWD Road. Ki ong ba lada kim pyndep ki lah ban terminate noh, ki lah ban cancel noh ïa une u contractor. Khamtam na bynta kane ka group 1 kaba la shem jingeh palat. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi sngewsih ruh ban pyntip ba kane ka jingtrei ruh, kane ka group 1 hangne lada phi peit, kane ka group 1 hangne ka dei ka group 1 kaba trei torti, lah ban ong. Lada phi ïanujor bad kiwei kiwei kine ki contractor, ngi i ba kane ka group 1 hangne, contractor ba trei ïa kane, ngi u trei torti bha. Bad kawei ka long ba lada phi peit ïa kane ka jingtrei ka la slem shisha haduh katta katta. Nga kynmaw mynshem slem mynleit sha Guwahati la shna ïa katu ka flyover. Mynta kine ki sngi naduh December phi leit shathie katu ka flyover la dep, katba kane ka dang sah te. Haduh katta katta ka jingïapher hi. Te ka wa. Te ha kane ka step ngi wan khnang kumne ban pynpaw mo ïa ka jingsngewbynñiew jong ngi na shnong. Namar ba kiba bun ki balang kiba ïaid na kane ka shnong jong ngi ki la thut palat. Te ngi kwah namar kata ba na ka liang jong ka department ruh ba kan shim khia bad khamtam eh na u contractor ba u lah ba un pyndep noh ïa kane ka kam kham kloi. Ngi don ha katu ka locality beautification. Mo, katu ka locality beautification ka long ba ka dei ka jinglong kaba ka jingtyrwa na ka liang sorkar, mo, na ka liang tourism department, ban pynbri, lada ban pynitynnad ïa ki shnong ki thaw. Te namar kata long mynta ka sngi ruh ngi ïalum kumne ruh namar ngi ïaleh inspection, ngin peit kino kita ki jaka kiba ngin pynitynnad, kino ki jaka ngin pynphuh. Namar kumba phi tip hi ba kane ka locality beautification ka dei ka competition nata. Ngi lah ban ïoh, ka don ka prize ruh ban ai kine ki shnong. Hynrei ba ngi mynta hynrei ngi sah ha ka Umdum tang na bynta jong kine mynta. Kumba shu ong noh ïa kata ka prize ruh la duh noh tang na bynta jong ka jingleh jong kine. Kumba mynta ngin, kumba ong ha ka ktien phareng, ngin beautify kumno ïa kata ka shnong. Haba ka lyngkrung lyngkrang katne katne u ïaleh haduh katne katne ne contractor. Te namar kata long kumba i ong i Assistant Rangbah Shnong mynta ne Bah Ransom Sutnga, ka long ba ngi kyrmen ba da kane ka jingïakynduh jong phi bad da ka jingïarap ka jong phi long kan pynkyndit bynriew ïa kine ki contractor kiba ngi la ïakren laiphew, la katno sien ngi la ïakren, hynrei long kumba shu kren ïa kiba kyllut em kim ïoh, long katno katno ruh kim trei kein. Te lada ki don kumtei ba shatei shaneng ruh u pyni daw kumne, u pyni daw kumtai. Te kum contractor shuwa ban shim ka jingtrei nga ong ïa u, la dei ban peit em, lada phi sngew ba phim lah ban trei nai shim. Te balei phi shim? Mynta ynda la shim ba dei phi pyni daw ïa ngi, phi pynjynjar ïa ngi ka shnong ka thaw baroh kawei. Te ka long kata kein. Te tang ita hi na ka liang ka shnong ngi donkam ban ong. Te ngi mynta te nangne nga mut ngin ïa inspection ka shnong baroh khoit kumba nga ong nga mynta ngin peit ki jaka kumba ngin hap ban pynitynnad. Tu ka nala mynta dang katno, shi snem ruh pat don. Katu ka nala ka la pait. Em, nalor kata de phin peit kum kane ka, kane hangne haneng ruh. Dang hynnin ki la wan, ki wan napoh PHE, wan napoh municipal, la ïa, hapoh ba ïa pynhap ïa une u slab, la pyndukut noh ki pipe baroh khoit. Mynta katei mynta hamar hangtei hajan Blue Heaven hap tih biang ïa katu. Ndai ba Stanhope i rangbah dong i don hangne, i ïa don lang bad nga hangne. Kin hap ban tih biang ïa katu ka surok, hap ban khlieh biang ïa utu u slab ban shna ïa kita ki pipe. Te long teng teng kitei ba shaneng lei tu ba la palat ba shu leh tang ban dep sha la ka kam i long kam i hun ka kam ka. Hadien ba ngi la ïohi lei ki rukom trei jong khamtam une uwei u group 3 nga tharai ne ha group 3 u Anthony. Uba kloi eh na pdeng jong baroh khoit ka doctor ban dep. Dei i ki jingtrei ki jong u ban Da peit ba katei ka jingtrei number one. Te khlem ïahap hangno hangno. Ngi na ka liang ka shnong em, ka la long ka jingpynbit palat ïa kine ki nongshong shnong kiba don kine ki ïing kiba phai shaphang surok em. Haduh ba kin mih na ïing ruh la jynjar. Nangta da kaba ar pat de u paidbah ruh ngim banse na ka shnong ngin hap ban buh no entry nangtei namar ba dei tang na bynta kine ka jingslem jong ka jingtrei jong kine ki nala ne. Te namar kata long ngi la pynjynjar ïa u paidbah ruh ba na kajuh ka por kine ki nongshong shnong long kine kiba don ïing lei ha khmat jong surok. Te namar ba kane ka jingtrei dei ba na khmat duh dei Bah Shining. Em, dei Bah Shining. Dei lei ka mut naduh u snem 2019 u la sdang. Naduh 2019. Kine sharum lei te ki dang sdang mynta u snem lei 21. Ki dang sdang mynta u 21. Utu lei naduh u 19 u la sdang. Hynrei haduh mynta dei tang ma u ba sah bad na kine kiba ïoh kiba trei hadien dei sdang une u Bah Bul. U jait ïa utu Bah Bul ne. Utu u Bah Bul uba ïoh ïa kane ka jingtrei. Mynta une naduh Christmas une ruh la shu ïeh la ka ïeh. Hynrei utei uba hangtei hangne utu Anthony Phawa bad utei u Bah Hubert utu te ki biang bha. Te namar kata long ka daw lane ka balei ngi kyrpad ïa phi ki press ban wan dei namar ba ngi ïohsngew ba na ka liang jong ki paidbah ki kynnoh ïa ka shnong. Ki ong ba ka dei ka shnong ka bym kit khia, ka dei ka shnong ka bym hajir bha. Te namar kata ngi kwah ban pynshai hangne ba na ka liang ka shnong lei ngi la leh kat la kat ïa, ngi la wad lut ki lad ki lynti, ngi la leh kynduh ïa ki baheh, ngi la kynduh ïa ki engineer, ki engineer wat u EE jong ka Central Division lei u la wan hi da lade. Te ban wan peit ïa kane ka kam ruh. Te ma u ruh na ka liang jong u ruh u la mana hi utu contractor, hynrei kam poi bad solution. Katei ka group one la pyntrei naduh u snem 2028. Katei. Utu ba kut, ba kut 19. 19. Te kine pat de, kine ha ka snem 2021. Kine lai group. Hi jaka kine ki jingtrei la phiah. Ki mat saw group la phiah. Group one, group two, group three, group four. Te kaba ngi la shem jingeh mynta ka dei katei ka group one. Kaba une u contractor teng teng u buh briew tang lai ngut ha ka shi sngi. Bad kata ruh haba buh briew lai ngut, don ka por ba ki pep ha ka shi taïew, ki pep lai sngi bad ki wan trei lai sngi. Nangta kumjuh kane ka group four ruh, kane ruh ka dei kajuh hi. Kaba ngi i ba hadien jong ka Christmas ym don briew shuh ba trei. Ha ka jingshisha katkum ka jingkren jong ngi bad i mo ha ka dorbar shnong, ngi la kyrpad ïa kine ki contractor ba kin pyndep shuwa ka Christmas. Bad kata ka dei ka jingkut. Bad ngi la ïa kren ruh bad ka office jong i EE Central Division. Nga personally nga la phone i EE bad nga la ïathuh ruh i EE ïa ka jingeh kaba ngi shem ha shnong. Bad hadien ba ngi la pyntip i EE, i ong kumne, i ong ba ïa ki contractor ki bym trei, ki bym don nongtrei, ngin terminate noh ïa ki. Bad ngi i hangne ngi la ïathuh ruh ba ka group one hi bad kane ka group four ym don nongtrei shuh mynta. Kine ki group two bad group three ki la pyndep ïa ka jingtrei ruh, ym dei? Ki la pyndep ïa ka jingtrei. Te kata ka dei kaei kaba ngi kwah ban brief ïa phi kum ong da ma shnong mynne. Namar kane ka kam ka la slem palat bad ka la buh ruh ïa ki nongshong shnong ha ka jingeh. Bad ym dei tang ki nongshong shnong ruh kiba shem jingeh. Bad khamtam ki nongleit nongwan, phi la tip hi ka Mawkhar ka dei ka jaka kaba ki briew ki rung ki mih, ki leit ki wan. Bad ngi la hap ai ka no entry namar ba ka la shem jingeh palat. Bad kum ong i rangbah shnong mynne ba kiba bun kiba leit ba wan ngi ïohsngew ba ki kynnoh ruh ïa ka jingbym treikam jong i rangbah shnong bad ïa ka jingbym treikam jong ka dorbar shnong. Kata ka dei kaei kaei kaba bakla, ka dei ka jingsngewthuh bakla kaba ngi ha kane ka step ngi wan khnang ban pynsngewthuh ïa kata ba ym dei na i rangbah shnong, ym dei na ka dorbar shnong ba bakla. Hynrei baroh kine ki dei hi ki jingsuki na ka liang jong contractor, jong ki contractor kiba ïoh ïa kane ka kam. Bad ngi kyrpad ruh ïa kiba dei peit ïa kane ka kam, khamtam na ka liang jong ka PWD Road Central Division, ban peit pyrman ïa kane ka kam. Bad khamtam ba ka jingshna ruh kan dei ban long kaba bit ba biang. Ngi na ka liang jong ka shnong ïa peit khamtam ïa katei ka group one. Ka jingshna kam dei ka jingshna kaba biang haduh katta katta katkum ka jingpeit jong ngi. Ngi la pyntip ruh sha i JE iba dei peit ïa kane ka kam man ka por. Bad ngi i ruh ïa ka jingpait jong kine ki pipe kiba bun, kiba ka um ki leak man ka por mo. Te ngi la ïa pyntip ruh ïa kine ha kaba ïadei bad PHE bad municipal ruh. Te nga ha kane ka step ngi na ka liang jong ka shnong ngi kwah ban pynsngew ha phi ba ngi la shem jingeh shisha ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa kane ka nala. Ba ngi da kyrpad haduh katta katta ban pynstet bad ban pyndep noh ïa kane ka kam katba lah.